Kadon ke jing seo khia ka bakrau bat ka benta ka bang kwa ban penpau ka long bangan ai khublei sengu so buram ya phi ki long kemi ki long pa ki khun samla ki ba phila ai ke jing kersan phi ai ke jing senran bat phila ai men sim yanga ki bawan ban poi hadu aga jaka bat le se don nap dan jong phi ki phimla ban poi ru ngai na ki jing ki sem ki jong phi leng ba ki jing duai leng ba ki jing kit bok kit riang ki jong phi jing sisa ngadap keren ladap pha ka kurwo ladap pha ka khubor ladap penpau ki jing keren leng ba ki lat pathai khubor ki news channel ki press ki media hanai ka sosi kalong ban yathu hangne kalong ngiyok pat dia ka khubor ba nakaliang jong ki press ki media ki news channel kimnut ban penmi namar ba kaladon ka jing mana ka jing khang persya leng ba ka shalong press club ba kim dai ban penmi habaya dai bat to ka khubor banga sakot hajir na ka jing boycott ya ka dukan jong te barjala te so pher ya ka tam lei kini kibat don hapo ki press ki media ki news channel ki dehi ki perdok persnam ki jongi ngin yai kentiu ya phi ngin yang yai kersan ya phi ban ngangai scam ba phi don kam hi ya ke jing kersan ke jongi namar phinle ayu kita ki press ki media ki jong phi ki channel ki jong phi lada ngi ki pa ba nong kersan ngim subscribe la ngim views ya ka channel ke jong phi phinom la ban ya views tang ma phi para journalist kata ke dei kabanga kwa ban penpau ba kom ki hanman ki parah ni bu bri hotrap ngim dei ban thau ya kita baro klat no kita ki ai mo kata ke dei ka jing syam ke jong ki le se ngim so ngim la ban syam phang hadu kat no ke jing ke jong ki ru ba ki tre tu ka kam namar ba ngi so thu mo khamtam ka sarkar MDA kala le bahasa ba palat ya ka Shillong Press Club PUE ka building ka bat thamai la dang dep ban pli mo lembaga sarkar MDA kala le bahasa ba palat te henry namar ba kim pelat ngap kwa ban keren hakani kapur kalong ku sarkar MDA kini ki kendon ki ba phibuk yang lani ki ba phibuk yang bat phikhain bangadei unong pensit jat benreu ka jingkeli ka ban ningkong ka bang kwa ban bu hakmat kalong nga pensit jat benreu hakanu korkom lada nga implement ya kan non violent movement policy ka non violent movement policy ka bangi khot ngi wer ki pajba no sosnong ki ba pediang aikin pediang ki bom pediang ngim penbor ya no pangin boycott ya ka dukan jong tei barjala tila tapi ong balada kata ka jing boycott ya ka dukan jong tei barjala ka dei ka kampen sijat beriu nga khot nga wer non hangne ya ki pajba ka bring nhau trap ki men ki para ki long kemi ki long pa ki khun samla dei tang ya ki dukan jong ki marwari dei tang ya ki dukan jong ki bom dei ki khasi ni boycott ru ha juga por ka sarkar MDA ka bawa wante kendon bat ka ba khot hajir ni boycott ha juga por ka sarkar MDA bat ka jing boycott ka jongi ka long hawar jar pupra phinale ayu